ये तुम्हारा डैडी का घर है। ये भी सब तुम्हारा डैडी का घर। ये तुम्हारा डैडी का घर है। ये भी सब तुम्हारा डैडी का है। अन्ना बेटे, अच्छा लगेगा तुमको? अरे, अरे, क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो? Hei! Ka dkhar pui ei. Ka li tu syntiew. Tu shi ka ju. Phuan yang ne. ये मेरा पति का घर है। Pati ka ghar ka mut ïu. Pati ka ghar. Itu ka jingmut. तुम कौन हो? Ka dkhar bit tang kren Khasi ruh pham nang khei pha leit noh. Ong leit noh. अंदर जाओ। Ei, pha leit shano, pha leit shatei nga ong. Kham pha leit ristu, shane. तुम तो घर अंदर जाओ बोला। Ni kani dkhar de. Na kren ram sngewthuh, mynnin ka wan pan kam. Pulkhan कहाँ है? Pulkhan ayu ta. मेरा पति। Pati, pati ïu. मेरा husband. Bang ïa phi khie leit noh, mar sa i pa ruh dei sit mrad ang. Ïa da wan i pa dei ym ïoh mrad te im sit ïa phi. हम लोग कहीं नहीं जाओगी, ठीक है? ये हम लोग का घर है। Ong sngewthuh ra, ong leit. Ai mynta. Ïoh. Ym leit sha re. Ap hani shipang ap. Kong phi balei phi lehro ma nga ka. Ni, katei sha lok ma nga te. Lawan biang sa shisien. Ma pha kwah aïu? Wan shi wan ma nga kane ka ïing. अन्ना, ये तुम्हारा daddy. Ma phi wan aïu shane? Ma phi sa ram ne ïa nga? अन्ना, ये तुम्हारा daddy. Daddy, daddy. Pynkem pa ïa nga. Ym leit sha re. Are ba. Ma phi. Mut wan pynïakren ma phi ne kane bro. Katba nang beh, katba nang wan rung ka shing phi. Ka daw, seng ka wai phi kam ting ka. Ma phi katu sei nang stang de hano long. Sei halas king katu. Katu lei ma nga pyndonkam u doh blang, ma phi u doh bru te. Ïa hap re. Hano nun ma nga kata katu ma phi u doh bru te. Sis, bun a ching ma phi. Kiba ma phi leit na ching. Ma kren kane, ma phi khlem ïa pei re te ïa kren kane bru. Satu ma phi. Pynjan re nga. Tip wan nano nano bit jingpang pumban. Kane khun ro. Jong no ma phi wanrah hani. Sutan bit kumne lo kumba tan muj tan masi. Pulkhan, समझो ना, हम लोग रहने का जगह ही नहीं। अभी क्या करूं? Leh kumno kumto ma nga. So, ma nga. Phasa no phi shane ma nga wat ïing wai da kawei. Ma phi sa kane ïing long re. Katu malik long te. Sa ma nga tang tu malik bad tu ba. Ma phi sa lang hani te long re. Ïing ru bari te. और तुम यहाँ रहते हो क्या? अन्ना, आज से हम लोग यहाँ रहते, ठीक है? नहीं तो, दूसरा आदमी का, हमरा मालिक का, तू बच्चा हमरा बेथो, आपका दूसरा घर। क्या बोल रहे हो तुम, पोलखान? नहीं तो, क्या चल रहा है? हमरा इतो बेथो तो ठीक नहीं, मालिक तो ढोलाई करेगा। हमरा दूसरा घर, हमरा मैं तुम्हारा साथ नहीं रहती हूँ। हम लोग यहाँ रहती हूँ ना। अभी खिलम long, नहीं तो नहीं। प्लीज, ऐसा मत करो ना, प्लीज। Hi, ïa kren ruh ma nga ktien la jong ruh nang bha shuh re kumno ste jubab bha kane bru. Teng teng ma nga pyrkhat ma phi dei shuh re ma nga lok. Mynshuwa ma nga lok te i bang kein, sngaid ruh sngaid, sdung ruh sdung. Khun ruh ma nga khlem ïoh. Mynta kane bru la re khoh eh tang ka shyieng. Khun ruh la don. Kumno ma nga lok. Bakla mo ni ka bru. Don mano mano ruh ma nga long tu shim tu shim dur mo. आपका ठीक ठीक हम बेबी है। मैं, हाँ, मैं तुम्हारा बेबी हूँ ना। तुम मेरा पति हो। Belum ma pha re khoh kane pha. Ma phi dur te. La long kum lok ma nga hi. Body te la ïapher te. Mynshuwa te long kum katu ka Scorpio. Mynta ma phi la long kum tu jeep te, hano ma nga ngeit. Polphan, मैं सच हूँ, मैं सच कहती हूँ, मैं तुम्हारा बीबी हूँ और ये सच है तुम्हारा बेटी हूँ। Kumno ma nga kane beti beti ka khun ma nga. I am single father to. Ma phi ma nga lok khlem dei. Katu khun ruh ma nga khlem dei. Kumno ma phi nud kam ong ma dei lok ma nga. Pa, phi naduh mynne phi la beh re kine. Ong phi mla arteng ngan beh ma nga. Jai jai khun. La kawait dong re. Jai jai kren do kantin se. Kane kam sa phet ïa kane. Shu ur te phi ban kren ruh. Shi phang la phang la phet kane. Shi kena beh. Pa, la kawait phi ong ym long rang. Tang ban leh ka kam. Kumno ban leh ka kam? Oh, phi ma phi tan beh, tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Tan beh, tan. Ma kheng ini de, ma hap phai ni pa. Tan da, tan na phi. Tan na phi sharum. Ma nga la ïasrai te. Kam pa ïa bru dang single mother te. Oh, father. Ni, katei te. Phi pha leit ïasing. Ah, phi pha la kani la. Pha sat ïa kani ma katei. Ka jingmut aïu pha wan shane? Ïa, balei phim lah ruh kren? Than. Oh, phim than re, kwah bam. Kwah bam ja. Kwah bam. Oh, tight, soft, kwah bam soft. Kwah bam, oh. Huh, ka dei khun dkhar, ka mam lait kren. Ïoh ai ruh ai ïa phi. Pha, phi leit ñiah nangne. Ïoh lada pha wan biang hangne, pha tip phi em. Ka dkhar poi ei, ka shu poi ei beit ni. Hei, pha leit ñiah, hei. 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 Leit ñiah. Hei. Pha shu re, leit. Eh, kam leit re. Pha shu re, leit, hei. Leit. Hei, leit. Ki sur ngan rwai, ha phi ngan ai. Kum i simrit ka por synrai. Kum i simrit ka por synrai. Ha skum kynja hangta i dem. Tang phi ba kdup ha kut shadem. Balei kumne ngi im kynja. Tang nga i mei ba kynoi. Khun, balei me i khuslai bha? I mei jong me i don sha? Phi ong khun ïa nga. Phi leh kumba phi dei papa jong nga. Hooid, nga dei shisha papa jong phi. Phi pat, phim shym la ithuh ïa nga. Haba nga la don dei pa, sa kano ngut ngan kam pa. Ka pyrthei ka ong kumno ïa i mei jong nga. Lada nga kam bun ngut i pa. Khun, phi dei ka doh ka snam ka jong nga. Tang ba ngam ïoh ban sumar ïa phi naduh ba phi dang rit. I papa jong nga i dei itai ruh iba nga la ïohi nyngkong ha ka pyrthei. Nga la long shisha ban ai ïehnoh beiñ ïa phi la ka mynsiem ka jong nga. Nga thrang ban ri ban sumar ïa phi, khun. Kum u rangbah, wat pynbeit ïa ki khynnah. Namar ki khynnah ki don la ka jong ki jingstad. Ngam kwah hi ruh ban tip, namar ba nga tip ba bun bah kiba kwah ban leh samla ïa i mei jong nga. Nga tip ruh ba phi dei uwei na ki. Khie leit noh. Khun, Phin tip ba i mei jong phi i ïoh lok naduh ba i dang khynnah. Im sngewthuh shuh. Balei kumne ngi im kynja, tang nga i mei ba kynoi thiah. Ka daw balei ngam don i pa. Ma nga katu lok Dkhar, ma phi pynïap noh. Ma nga katu lok Khasi Latjan wan te, December Latjan.